Ka kenhon jo giseng long kmi jong kasinong nongra kilami lang rinti ban pelong ya ke jingelang balingkot ha office jong dor barsinong ban perkhat ban yakren ha ka baidi bat ke jingklat no I hybrid insapira lingdo maunai hadin ke jingelang kilong kmi kilalej ban sngolem ban yakren bat ki bahyang basem jong I hybrid bat ban len ai mensim ya ke yang kasem jong u hybrid u barang dan hapdeng ke jingsha to kit ha kipulit Habayok penyakren di ikong Pilinda Pingrok bagi Presiden ke Senglong Kemi bagi ikong Aslina Nongrum Sekretari Senglong Kemi kilong bak Kim Penrem ya ke bor jong kaan Henry kum kinong shnong kamla ban pediang ya ke kerwo lani ke statement balawan lingbau SP ke East Castles ba kum kinong shnong ki bala iwat I hybrid kilingo balap I hybrid hagajaka ba ka shnong kalawat ringkat ki bahaying Kilong bawat na kaliang kupa daladi lalaj wat bunsin haga jaka balap ya kamet I insapira. But wadu kuparo shimla priang ya kerwo ne ka statement USP. Na kaliang kini kilong kami kelapan pau ba kumba ya keren bat ka kami jong hybrid badang khalai snem. La ethu balada uni khna ubutut ka jan kala ri banji. But shimla bujri jan wada kapor prash teng step wan yeng ringkat ka kami I insapira ban khot ya ka kami ban laj wat ringkat ya I insapira. Ni kumun kaseng mang kami na po nongra ni wan ban pen I kajing sngolem kajing sngoshngan kajing snosen khamtami ka to kayeng ka baladep ja hakini gisni ka baladep ni kum kaseng long kami ni sngokhia na marba ngir ni don lejong ki khun ki ti ni don kami kajing songshngan ya ka shnong ka thau te lemba kajing ya mi lang renti ni ki long kami na ni lesing in yo ya ka utau so ya ka bangin kwa bangin wanra kajing song sok song sanya ka shnong ka thau Nginom penrem ya kalau, nginom penrem ya ki police department ya kabaki rukila tray la ka jong ki kam, handai tang kawai ni kum ki pajba ki nong shong shnong, ni ngim nom la ban pediang exactly ka statement ya ba ESP la ai te, namar ba ki bon kita ki statement ba ai me I kumangi ki nong shong shnong ba ngila ya nila ya wat ha tu kasngi te kami hap kan no, kadai kami lada Ong SP kumto ba hakani ka jaka 4 poi pitharai ki riu rang ba kim thok ya ta ka tien ba kin ong ba 4 poi ha ka tu ka jaka deki da ong ban ki khna samla ho o ni dangla ban nge namar ba ki dang khlut ka snam re ba ong yi ta ki tien ba ni langom wat ki trayeng ru ki pensisya ya kata ba ki la let hang tu ha ka jaka ha ka tu ka spot ni te kumno ken mangi na kaliang jongi ngen bun min siam ngen sok ban chu ye shong thya thai ni dai kilong kami sudah takadau ni sngokia na banta kata ni mi syakman ni kwa ya kajing bishar ka bahong bangin banyo ano ya utau badan keti ban le kadai ka statement jo ikpahi jo insa lingdo maunai namar ma I ya ka statement I na ba pediang ya ka statement ba ESP jong I pediang dalai le UM namar ma I ong da khmat la jong ila lej ban wat ha ka tu jaka ila rung license sausin ila jengo itu kanalai eru ndai kam syam la don te kata kamet ki jong ita ikun jong ihang ta ke kata ken ka penki yang I kilong kami bengin wan mi syakmat bengin senrop lang bat ke yang kasem ke jong ite
Bapli iong ba hakatugas ngi according to the statement by ki police ki ai ba ong ba ula butoj ula hap te la dai kumta na mar hakatuga jaka kadon ko suda ula di banji andai te ikmi pa di iong uklem ji uklem bujli jan and then plus hakapor prashiteng men step kemi jong i insa bat utu khna kiawan hayeng jong uhi banwan khot lang ya ka kemi jong u ya ka kemi jong tu khna Ye lek wat lang ke. ye lek wat lang kin baro shisni kajing kapat jongi te ba kinom sange ken kinom sange e kani hende kenang ya chakmat ke e ubade hi kani ka bale e kani ka kam de ban yo ken kajing pin shitom don kami kata ke